Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilongi khubor bam takasni. Hadin ka jing ud jing nam jing ginong rap halor ka jing penslam jing ka sarkar jala ban pelat yakilat jing yarap relief shakinong rap ki blasha penjot no yakiling kharem bat kumju ki jing thung jing tep hakibor jing ka maryang. Na kalyang jong ka Hills Farmer Union HFU kalalit yakendu yaki he officer katnat revenue banyakran halor kani kaman. Ha kabala lapru bagi don ki nongrep ki bompat yo ya ki jingyarap wat hadin laisnem. Habakran hagilat pathai kubor u President ka Hill Farmers Union sengkmi uba Commander Shangpliang ula ong bahadien ke jingyakran bat yamir jingmut bat ki he officer las ngothu bagi don shibun ki benta baka sorkar kahap ban pinbiang khamtam ha kabaya day bat ki kot kitsla banyat katkum karukom badai banne prosidia. Bar kumjuru baga don kam ya kajing menjur jong ka State Executive Committee SEC haswa ban pa syaki DC bakin pelat ya kapisa. Kumta ka Hill Farmers Union ka kentujur ya ka sorkar bakan penkloy ban penbiang ya ki kot kisla katkum kajing don kam ka office bar kumju ya ka State Executive Committee. Bagadai ban syong wud kenang ba onla ban pelat no kam kloy ya ki jing yarap sya ki nongrep ha keleng ke jela. Kenang ba kani kanong shisha ke jing yarap ya ki nongrep bala syakta ha ki bor ke maryang. Lengba kani ka kubor menta ni don ni kubor ban pha sya ki nongrep ha ka bedai bat ka relief lane ka jing ai na ka benta ka jing penjulor jong ki bor maryang te ni sukwa ban petip ya fi banak liang jong ni kum ka seng Hill Farmer Union rengkat bat jon nak liang jong ni la budin ya ki babun ki relief nang kabamut ya ki badai ban ai jing yarap sikinong rap halor ke jing sya penjulor jong ka bor maryang la kalong ke jing silai la kalong ke jing tua bat kumta teter te kawai bangilap kalong ba kum ka nuksa kadon kawai ka file ka badai na southwest ka ba don ke jing jia silai na do kajing penjulor ki marap na do snem arhaja puar dan rai hadu menta kinorap ki keli yangi kum kaseng ba balai empat yo tanagling jungi ban pensyaya kene ngila wan ye kendo bat ka department apo ka revenue department ban ngila check ye file bat hoi kalong sisya kajing slam ka bakrau bat abangi keli ki ong bakiran bun ki prosedur ka bari ban bot na kamenta kane bat sakawai ka baar kalong ba syua ban ai ye kene kajing yarap haban syong daga State Executive Committee dan nagaling jungi kum kaseng ni don ban ai ke jing kentu ya ka sorkar ba habadon kum kini ke jingjia kadai ban penkloy ban pendiang ya ki kot kisla ya ke jing don kam bat ka baar kalong ba ni kenturu ba ka State Executive Committee kadai ban syong long nok kadai ban syong marmar kenang ba katu ke jing yarap kan pois kinong rap namar ni sungthu ba lemda ka State Executive Committee ka pelaj lane ka pas ya kita ka pisah ka badai ban ai onom la ban pha syaki DC nak benta ban ai sikinong rap ngidon kawai ngidon artli ke jingkerpan ka banengkong ban state ya ha ka ba pendep ya ki prosedur ke jindon kam ketkum ka office bat ka baar nak benta ban syong kam kloy ya ka State Executive Committee kenang ba ke jing ai jing rap sikinong rap kanong ka ba kloy ya nak benta kinong rap nak leng jungi kum kaseng nim sim la syong pliti ring nang yai budin nak kapor dan nak leng jungi rungim don banong ring tang bangin syuap bat men penbor ka sokar ba kan penkloy ya kini kijing rap syakinong rap namar kamdai tang syamok ruat kidon bun teli kijeka kijing jia pasya penjulor maryang dan rei kislam kaju de sasisin se ngisuban ai kublai pikinong rap batungin nang ya trailang nak benta kabit kabiang jukinong rap hage jelahi barak kuwai kublai sibun toh nakaleng jongiru kum ki khot jangkan ka Hill Farmers Union apo ka tika dong ka area rang belang makruat gi leh kenu ya sibun ki jinge hakba ki nongrap ki syakta hakani ka jung penjulor ka maryang na snem arjar puar ndai hadu mentaru tempat yo ngila budin ya kene ka file la jan license sosin ndai sisin bawan sisin di ong tin device bing ka rates te ngila ya up ki nongrap jungi ki ya up update ki akau ndai hadu mentaru tempat poi te ngewan bud sisin ru yang bangin syong ya taka komiti wan biasa sisin ru ngin syong biang taka executive committee te hadu mentaru tempat syong te ki na kelin juti ikong ba syong for revenue la ai ka jingkular ba in saya syong no let's say how ni brai match
tindak kalian jungi tentu bah kini ki jing rap jo kinong rap balong emergency ki dei ban poi sha kinong rap hakapor bakam biang dei bakan persakut arsenal mai senam lano kin pen bahai ki jakarep ki jongki lada arsenal mai senam kina kaling sorkar kan sashim ya kini ki senjam ada jing rap tentang kata bersyubun